Bây giờ long cũng nè, mình đi thì cái này cầm đây mua cả chập bộ, cái này cầm đây là chập bộ, cái này là cái tiết giống cái này cái đào ai. Wah, nah iya nu gini. Apa nih semlut begini? Pelannya nih lot. Dua bat. Wah, nah. Sen lagi ben ai dawai kat ne lot. Ki dawai kin bat. Ini semlut baik. Sen lot. Sisi. Ah, nih. Kenu kelong dan. Kain itu. Tarai kenu biji pilak kang mene. Lai biji nanduk kepor. Kenu biji mestep. New stang haduk lai biji la lut kini brok khoj. Doi kan ban. Klej ai doi sya? Sadau. East Kesihil District. Perlok mentangan hang neha. Kesenong nong Spung West Kesihil District. Ini Dr. S.L. Ndok. Kadai gawe ke Jaka kebalapun coach Sibun kinong pang. Ha ka biadai bat kijing pang. Ki babun jak ki babun rukom. Te mentangin yo ban pej ya karkum siat dawai jong ni doktor don hang ni. Hang ni sutu bagidan ki dawai parang. Hang ni gidon ki dawai parang babun jak. Bat mentangin yo ban pej ka Jaka ba ini doktor. Ila siat ya ki dawai ki ba ki jingpang ki babun jak. Ni sutu ba udon ya ki dawai ki babun jak nang taban pun koj ya ki jingpang ki balai hujan. Ini ban poi kini ke Jaka perlok. Ini Jaka siat dawai. Baik kini gede ki dawai balada ban siat. Iya ne badang siat. Mat don nong tray bahaban siat kini ki dawai bro sengi. Ai kendiat mah kenang bang ki pajba ki nong pang yulese kani gede ke senong ke badang kendong. Kabar nong ne ke senong nong Spung West Kesihil District kabum da jengai na surok ba national highway tangkumba sana ne nrumi tari ai ban poi syaga kedukan ke jongpi ngadon mentaram kat bat pi hagani ka Jaka ka balongkum ka ke Jaka ba pi siat ikini ki dawai batai lamingi doktor ku bakum kino ki dawai ka ba pi siat bat pi bo bar ki dongpang ada ki don kam kila ban yo leng banong pi nang ne Kata hoi ta kadai syaba ngahapan itu kita mo. De kabakong santam na pedeng ki bawan sim dawai na nga mo ki pasyan ki jonga te ki bajur palat hakini ki por kadai bit na kamta ki stroke lani kini ki pang tersan mo ong mo te itu lempa ka jingduna jong ka calcium kabaning kong ka jingduna jong ka calcium lani ka vitamin D mo te ki tu ki thiet ki jong ki tula hadin kata ki don ru ki ba mo si ongno kini ki ba sultan bandi dawai suki kitu ki thiet ki ba red ki jongki kim la shu kan supply ya ka snam kai ki hadin nangta ki yo ya ki jimpang tersan bat ahang ni ngadon chibun ki jat dawai ki nadu ki dawai pangkarsa ki dawai knyang ki boper ki ba mi ki virus mo kumba ong tinong we ki pami kini ki long ki kha dan ki lu ki kenja bolong virus ke hang ni ngadan nangta ki gastric ani ki bala kla ulsa nangta ki bala long asid mo akamet nangta ki bom teliat ya ka po ro ki bom la ban digestive ya ka po mo ke hang ni ngadan nangta kini ki jingpang kan thai ro kumba yo ki jingpang ki sis lani kunta terta adon baru kai te yo la sen apdeng ki perlok ba kimpat tip mo in safun sakuntak nombat to khre sibu doktor ya ke jing yutu jong pi ni sutu ba pidon ki dawai ki ba bunjai ki bubun kom nakam taban pun koj ya ke jing pang ki balai phojai teling ba kini ki dawai ken bat ki ba pi shet hi ki perlok ki ba najan bada jengai na kene ka dong ka than ki iriap kum juru lada don ki bana jengai na ki da pokum ginu ki Jaka ru ki sutu banang ni la ban yo ya ki kenja dawai ken bat ki bala ban pun koj ya ki jing pang ki balai phojai to khre sibu doktor ngin se kendu pat bat phi kini barok ki deki dawai bla dep set baru kai ni pidon ki dawai hala kajong dawai mau pangkelai sang kelai pang sini gastrok pang tersan gastric
mau bala long asid ta ta baro khat te kemut kine barok ko kideki dawai kan bat ba phisiat hi ni bet ni kene kat nang slam kat ta nang khlan ta nang kat nang slam kanang bha kamot kat ta nang slam kat ta nang ba hadu benda sang slam ru kin le kemut la siat slam ha kini lah sedang long tu lah sedang khitiat long pedam tidak long kumne di thi kene kamde mo ka japo kene kamde ka japo kene ka tit jong kene ka dawai lada 4 khi kene ka dawai ka 4 klan kampat klan hai dala khi kene ka tit kemud ka dawai ka la klan ma ko bang ni sat nang ne hap kulong ni hap kejar kan kemut pi klam penit lang ya katu si uklong te kane ka de bitang ka cakap pedam dia hadin bala la rak nang ne hak kulong ngin sasan ban kala haka traditional medicine malong kum thik kum ki ayurvedic kan te kemut ki dawai ki babun jaj pidam hang ne tang da kada kadawai kenbat sudah nadu ki kansa kunta ter paro fet kini kene ro kadawai mene rak mene mene kane sitop la lut lalu stop meneh plan hoi ki dawai ki ya phara karong ha la ka jong Kala kejong kane nga syada pe kane ru la sedang ki kane nga syada ta sok turun so turun kini kita wai kasi jonga kilong kum ki wan kum ki wan long bitik kum ki wan yang penting ki kene begitu kene kalong rong kum ne kai long bitik kum kawan kene buat kerja dengan mat mandi Pisya daka so turun piang. turun le Kemut ka jing mat ka tiang. Okey, kalau kita akan mat. Hai. Long bitik kum kawan. Siap. Tik kum kawan dai. Kene piang ka dei ka dawai. Itu gede ki digestive enzyme long ban pen terlihat ya Polok kepo. matang nang ne ka sinong spung. Arakat bat ini I doktor kabala siat sibun ki dawai kenbat kum juru idon kadukan na kamantaban bu ki dawai pareng. Nang ni ngila ban yo ki dawai gastrik ki dawai don mau haki sang don mau haki kelai bat sibun kiwe de ki jingpang pila ban yo jing ko jing khiat ling ba kene ka jaka ling ba kene ki dawai kenbat. Ni sutu ba ngan mat kene ka dawai mo ba ini doktor ba ong ba ila siat da ka sutrun kan yarap da kamantaban terlihat bahar kum ju ya ka. Kepo mo bat ki jingpang di babon jan. Gubang syado tik ga suturun ka ba hadin ka bangila iyo ban ngiot ka suturun kum tu ngijulam ka por bang ngiot kadon ketuk kolong kum tu ka jimat ka